Da gajing Sokhia halor gajing ka japut ke bana ka Porsche ka por khamtam gajing kentur pot jeng bor ka Assam. Ha ka arp khandai trek unai tung uba lambor malnyang uba chairman ke State Planning Board ulaban khia bag sarkar jilla ka deban perkhat no da ka weipat kalat klenti banya dai ka khendo ka siap. Da ka ba ai men sim ki nong shong snong ha ka jaka khaput bekin yo ban register no iki jaka jungki klem ka no gajing siu. Yakani uba lambor malnyang uba deru MLA ka nong krem ula kran hadien gajing le jurip jong u ka snong yong khuli. Kabahap apo karaj marwet jong kahima meliam haka distrik Ribhoi. Hadien gajing penibor bak gajing penthut ki bor ka Assam bat ki pulet ya gajing temu ban pentrei ki skim penroi hagani ka snong khaput. Hagani gajing let jong uba lambor malnyang laidon langru uba Jason Saukumie maulong wadi MLA ku umsning uba Sostenis Sotun MLA ke Jirang bat kiwe ki rupau kumat kathan. Ha kabala jurep ru ikikot kisla jong kesnong yong khuli ki bakdo shai bagane kesnong kede ka bahap apo purusam jong ke jela Meghalaya. Ha gane ke jing kendo ikinong yalam snong jong ke yong khuli bat kumjo ru jong ka mai khuli ke bade kesnong kaput. Hadim blai kendo ikini nong song snong jong ke kesnong kaput kini kinong yalam kila sngap iki jing e ki babun ki ba kinong song snong ki mat khamtam ke jing e ha ba pentelon ki kampen roi ha gane ka than tang namar ke jing penthut jong ki bor ka Assam. Habagran kinong thok kubor uba lambor malngyang uloong bagani ke jinglet jung u bat ki MLA shakane ka than kalong ke jing ai men siam kinong song snong ki bamat ki shibun ki jing e khamtam namar ke jing benthut bat ke jing kentur put jong ka Assam na ka Porsche ka por ule thoru ba ki bor jong ka sarkar jilla menta kinang penkrek bane kren bane penbet no ki kenrum kenram hapadeng ki arngut ki menteri rangba jong kini ki jilla bat hakane on sara ka phang man penbet no yu put usam batikena Hagaba an last nan manweng ya kani kejing ya. Kumta uba lambor malnyang uloong badai ban register ai gejaka jungki beri ke besnong hagi than kaput kanang banyada ya ka khendo ka siap ka badai hok jong ke jilla Meghalaya. Ki kejingwan matasi katon arbenta. Kawai kalong banwan ban ai museum di kinong song. Kabaar kalong ban pentikna bagi jaka jungi yimdei ban shu sha dekhol gumdu. Kabalai kalong ban pentikna bagi jaka iba lade hapo opo busam jong kala jala ka jungi udai bit bansa hapo ka jala ka jungi ka jingpal snong naki rangba snong jingpal snong naki dekhot jong ki snong ki pokram phe gilapan snong baga jing e khmat kalong bit ningkong susha banwanra ya kaman po bentuk kan hagin patman go pebo phe kaban banwanra ya ki developmental program ngadang kren mene ngadang pensingo yaki ba UMLA betun buram na kini kathan ba sotun lalong kumba idang yo penpekam tang sistem sideng nilang bano namar ba hagin wano kini kathan nami Kenry Sultanat ba kapopsol kaba lapan ya kani galanti kasengkin bantunba yamani ladat pan summit sang chief minister bat mangiring kat kumne min press ya kijing gunan kijing dawa jong kini kinong song ban penolong ki kawai ka bahakmat kalong kumno ban pensuk ki hakabagin register ya kijaka puta jiki banwanra ya kajingan hapadeng kasarkar bat kitagba ngila idon kam bala kumno ban wanno daki officer napo ka headquarter jong ka district baginwan ban visit siya po kani kathan omtang hangni makren ya ki jaka kibadan hapo border nakalong hawas na fikran hapo Jenta Hills na fikran siya po Ribhoi bala kumno ngin penbor ba kin pentri kam no ya kani ka policy wat mai banwanra ya ka free registration ya ki jaka puta kibudan hapo ki border kata kate kamat kabangidra hakman jong tu chief minister